Thied samosa. Miss Amazing. Thied samosa nangta. Thied une pop ruh. Utu ruh. Four piece. Ym tip re. Hooid, ngin sa siew pat shatei mo. Wan. Te utei. Hangne ngi dang don hangne, ngin thied jingbam. Te tu ki paralok, ngin thied jingbam sha nangne, ngin sa leit dih sha pat shatei. Mynta ne pani puri ngin thied nangne. Hangne pani puri. Mo. 42 tu kan ki la ïa ïa tu da la. Ah, ka mut mynne nga ring video. Ka mut nga ring video ka la mai. Kata ne ring video pa ïa kata ne klam tu mama le em re mo. Ah, ni ta ring tu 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 ba ïa buri ki briew. Oh, we're gonna go there. We're gonna dih cha there at the garden side. So here. Hi. I mean, what is this? Pani puri. Pani puri. So we'll take chai with pani puri, right? Hooid. Okay. Do like, share, subscribe, and because she just, I mean, she just earned money from content monetization, right? Yes. Hi, paralok. Peit kita, paralok. Dadi cha. Hey, kata dok ka rimai. Bye bye. Ki la ïa bun ha, kiba la dep dih sha ruh bun. Sa kawei ruh ka garden ka best ha compound jong ngi peit. Ki nong post dur. Kita ki nongshon dur ruh hangto, ki la Isynei ïa ine bapli ba rah pani puri. Ki la bun ha shatei ruh. Ni shatei ruh. Pani puri. Pani puri paglu. Here is the cha wala, here is the singara wala, and here is the pani puri wala. So we are all pani puri paglu. Ïa bule ta dia phi te. Peit kita ki syntiew, pynïaid shatei ki syntiew, peit ki syntiew. This is the syntiew. Wait, I will zoom it to you to show to you. Are, chabaneng. Ban pyni kita ki syntiew ruh. Ngin ïa shong shaei? Hangne ne shatei, ne shatei mo. Shatei. Ong ïa kita ruh hai kita ruh nam kita ruh. Hi, wan pli. Wan pli. Hi. Eh, jingleh. Last ko nya da. Ui. Kine ki leh twinning ha. Leh twinning. Kok shane ki dei ki content creator suda. Tang ma nga hi dei ra, tang ma nga dei jong ine. Ine i dei ba ïarap ïa nga man la ka por ba nga donkam. Hawan. So we're gonna dih cha there. Chido. Katne te phi nong. Ring video ka man, ring video khlem. Khlem on nong, khlem click uni. Ring chi ring ïa katne u pli, tne u bhai le. Ong ne, ïoh viral ka video han. Ta viral sket kong nga khlem on video. Ar em on video. Ar ring video em on ta dai. So where should we go? Are jing best peit ngan pyni phi peit. Look. Ah ni. Ah. Kate kini phlang chini da. This is the views. Are. Best hama. Ande bu ah chini ma best. Ah ni jing ma phi jem sa pang sang ri. Ne da ya chondu bista rap jam si ne te. Ande la biang. Dewan chong. Ah ni. Peit hini chong, hini u best. Hane, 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 la biang. Eh, hun. So hello paralok, we just reached here and we're gonna take this. Look at the um pani puri and the um pani puri. Um pani puri. Um pani, um pani. Here is the view. Are yaar, it's such a best. So I'm here. Da hap mait no? Hoi, bitu. Peit ju hap mait no. Ïa ngin bam noh shuwa wut. Te la dang noh. Da dum kate ka pyrthai ne jam. Kami ka bun ka mai. Mo, samosa. Nga poi hangne ngin dih sha shuwa mynta te. Namar ba ïoh kin bam shuwa kine ki mait te ngim kwah ba kin bam shuwa kine ki paljong kine ki mait. Te ngin bam shuwa ïa la jong te kaba tam ngin sa ai ki hadien mo. Bam shuwa hi re. Peit u la ïoh. Peit kata ka daw kein te ngin sa ïakynduh pat shibit ma da ngi la dep bam te ngin sa ïakynduh pat shibit te. To ngan pyni ruh tok tok. Ïa na. To ïeit mynne nga la bakla ring video khlem on. Te mynta ngan ring bha. Here is the chasa wala, cha Meghalaya in Tamil Nadu. Ma ngi leit ki Meghalaya te hap ayu. Kham best ka chasa ma. Phi ïoh sla cha na ei, phi rah na ïing. Ha? Phi rah sla cha na ïing. Oh, ni ba online. Shu online. Kata nga use sla cha. Ni online ba nga na Vestige te online. Da kwah dih sha saw te, te na sha. Don to ba. Te sha na. Em dih, dih te ne, te ne. Te nga tu le. Yang wah he ate. Ju ong ki. So peit. Jing best ke mo kam ni, be nong best has ne lai un jan men. Best ha. Oi. Hi everyone. So here is our cha and pani puri. Take it now. And yes, where we are here. So, baroh la tip lut ma ba ngi la don ha ïu mynta ha Thamel. Tang ma ngai ma ba wan dei lai. Ui, kan. Tang ba phi ïohsngew ni ban triem ha ban kren phareng. Nga te ngam nang. Phareng jong nga te la long kumtu ba ïa hap leit noh sha khlaw. Me hum going ra la sha ta la. Phareng ma ngi te long kumne ha room. Te, te. Hi. Peit sha na, sha to na, sha to na. Peit sha to, peit sha to, bym lah. Hi, Legend. Ngin ïa bam noh shuwa. One, two, three. Cheers. Bang ha, stop ha. Bang ha. Tang ba flop e um ka jak ah. No. Ïa bam pani puri nong mo ïa full full di um. No, ma dei e um dei ma dei ra ma dei khuri ra itne le nong. Ni bi ka sem. Ita. E kam ni him i atlism. Ngan enjoy sha ka bam, sa rim biang shibit. Hello paralok, good evening. So, kate da dep dih chai, ong ïoh post duri, tang ïoh ïoh pynïoh phi ka views tang. Mynta mo klam ham rakhai re nga. Ïoh ïoh pynïoh phi ka views. Forget about that nonsense. Just enjoy the vibe. Phi ni ur khai ngam te buk. Tang. Sñiaw enjoy, sñiaw fresh ha nong, tang wa flop wa toh wa i sngi ma di dam chit ma di ye te i sngi leh best ha ïoh enjoy nong. Chong chini tang wa chit ha ma ne. Tang kat te leh em bha i wa rap dum ka pyrthai. Te da dep dih chai ka mon leh u chon duri. So, here is the cameraman. I'm also the cameraman, but just for her. Thank you for helping me. Ui. Ring video. Ring me, ring video. Sa ala da jan ha, mem monopan. Ta ka daw kren phareng ma nga sha khlaw. Okay, there are a lots of people. I think they all, all of them are content creator. देखो, देखो ना यार, देखो ना यार. Te phi ïa sñiaw los, sñiaw los ha katne nong, em tne u bhai nong. Klam, klam ïa video tang em ring video. Tang kate ring ïa kane ha, ïa khana, ïa rap. Kam nong. Te u klam. Ïa rap lai por. Ïa rap lai por ma. So let's chondur now. Let's chondur sa. Peit ka view. Peit ka sunset. Obsessed. Obsessed. Obsessed with that sunset. To kan ba shai. Every girl used to obsess with this sunset. Because I will show you. Hello baroh. Te ka video kan sa. Hare kan tukut na ma ka video. Ka vlog. Shai. Okay. Peit shatei ban ïoh. Besa. Ap. Ini tu, ini tu. Hai, te mynta ngi la dep chondur. Te ka phone ruh la jan full. Te ngin leit noh shapoh hostel. Te kumta mo, te ki don bad kine ki paralok ïa shane, te mynne. Kumto, bad kitei. Te ruh kiba leh vlog ei hangtei. Te ki bun ha, te la dum hi mynta la. Katno baje ha man peit. La 7 duna mynta te ka la long kumne ka suiñ bneng. Te ki paralok. Te kitei hangtei kiba shong ki paralok jong nga. Nga leit kren noh ïa ki. Ïa noh la ïa dep ong. Phi la khie thiah. Ine i ong ban leit thiah te la thiah hangne. Ïa noh itu. Te mynta. Ïa leit noh la. La piew ba ong. Te kumta, kane ka dei ka compound jong kane ka JJ Mier hangne, hangne company. Te na bynta kito kiba kylli ïa nga hapoh ïa u, ba comment hapoh FB, te khamtam kito ki briew kiba ong ïa nga tip ka kam ïa u, te kumta, te kane ka dei compound baroh, te lada phi kwah ban tip shuh shuh, te sa comment mo, te lada phi kwah kumno ruh, phi kwah no kumno, phi kwah ban tip shuh shuh shaphang kane ka jaka trei lei lei, te sa comment, te bad ngan sa jubab ïa phi mo. Bad kito ba kwah ban wan kumba nga ong te kyrmen ngan sa ïarap bad ngan sa leh kat la kat ïai ba ngan ïarap ïa phi. Ba phi ruh phin sa ïa poi lang sha kane ka jaka ba phin ïa ïoh ban shondur ban post kumba ngi mynta mo. Bye bye, ngin pynkut na hangne video. Te bye bye. Bye bye noh ïa kine ki paralok jong nga. Bye. Ïa noh sha bneng sha khyndiat noh. Bye bye. Bye bye noh. Sa ïa like, sa ïa comment, sa subscribe, subscribe bha, sa ïa comment bha, nai comment basniew basniew, comment babha babha. Okay. Te nang support ïa ngi baroh ki fan jong phi, ki fan jong ngi. Okay, to. Sa ïa like, sa ïa subscribe, te sa ïa comment. Lada phi kwah ban tip video. Ha, ma. Okay, bye. Bye bye. Bye ma, baroh. Bye bye.